Jing tem babang ryngkat kisur jing ruai aling chan ban nyak them jing kuslai pen khi ga men wat ting ne wat salian wan nam super kan ba phi don ban nga men badang rin badang khnang i biriakan bangila adu dadum kan no jing mujang hendala ramba ki jing ngi ham ban sha ngi ham ba trei shitom kadang la ki jing sau si bat ki jing sau diao alingan be sejngai ngatim pi tha ngatim pi rem